Hello guys, welcome back to my YouTube channel niwankahadia. Ti mata gajan made ha một ban pen EP bangan shet no daga neka padin. Ti ngam ha si pe kumno nga shet daga neka padin ha kawai kur kom pat sakawai ro. Pe kini ibang hadai kene kadega kejat sniang. Ya kene ngam ber ha ka tungrymbai. Ya pe ngam ber shwa ya kene. Kene hang ne ka tungrymbai. Kene hang ne gede gadok sniang serwa bangon mut ban shet lang bat ka padin mo ti ka tungrymbai nga klam pen isu no do pasdang namar ba ngala tip hi barok khoi ngi nang mah ban ne shet tungrymbai tang ba ngi melen balat ban ya ban tungrymbai nga shet la ka shet ai na om ne u ne yong kene ka kejat sniang ro ngan ai no namar ba pilatip dei ka kejat ti ka kham slam ban i na kata kadau ngan ai no kene ka kejat sniang ha kene ka tungrymbai. Ya kene ro ya kene ngan lip no ya gagas namar ba kala i nang ba ngayo ban shet kloy no ya ka padin. Lo ni gagas nang tang la bu nu khu bat ko nang ta sa ai no kene ka padin ban konservaswa tam no saka jingtam ngala kelet ban on kamera hang ni hagapor ba nga ai yo sok maken bat ka melu ti ngal kum kelet mo ban on kamera ti kata ti barok khoi mo ngian nang ti la ti phi kumno ban shet tungrymbai ti wat sngi oi ai mo nga kelet ban pen i ya kata ko tungrymbai kala i ti pe ibang bahade ka kejat sniang ni ngala tangan ti tang ba keja 4 i ni ka padin banga konservaru kala i ti ngan pelip no ya ga gas ngan kumbanga ap ban pecak shwa ka to ka padin bala de konserva ti ngan ot shwa de ka ni ka do ban khlek lang bat ka padin mo ti ya pe shakmat kadok ngala dapat nang ta ngala at no so u piat hang ne hi khnang ban sukte namar hang ne hi ngan khle no ya ka tu ka padin piat ro ngala jandep ban at kumba phili yo i la don gadok la don upiat nang ta ngala ai sa ka ne ka padin ban khle nang ta pat nga ai so ne u nei le ma nang hadi nang ta sgamlo nang ta nga sa khaniat no hang ne ha do ba ya mix pha ki ne ki jing sho pe ibang pha dai ni la jaw dut phi am la shu ban am ngala dep ban khle padin ro nang ta ka tungrymbai ro kala i pe ni ka no ka jing ibang dai ka tungrymbai ka dai ka jing bam jong ngi mo ka bangi ya bang ba barok ki khun gan thei kim tre ban bam ya kan ka padin ki bam tang ka ja bat ka tungrymbai pe phile yo i ngala ai ro kim tre te ngi ya bam tang nga bat upun ngi ya bam bha ya kan ka padin ani ka jing bang am la shu ban patai bat ka tungrymbai te ngin ya bam shwa no mo te hang ne hi ngan pukut no ya ka video janga mata kasngi khoblai shipun khoblai chi hajar ngo ya phi ki prolog ki balak kersan bha bat ki bempat kersan ro anda pilio ini video snga bha ya ai no ka jing kersan te tangkom ta don bok mo ba phin yo ka met ka phat ka bok koi ka bakhya sasisen ngan ong biang khoblai shipun khoblai chi hajar ngo ublen don rakat bat phi bye ngin sia sampat next video.